Education Secretary Jangka Sengkhasi Jaintia Labour Union Molai Circle uba bantai langmar pana ulapan pau lingba kila pathai khubor halor ke jinge bagi pajba kiya kando hakabe day berkapule kaputhi jaki khon ki jongki lingba ki online class. Oh ni kini kisingi ki por ki pamata kat ba ka education ki phala ban penlong ki school tingi bakum ki school kilawat dikiwe kilar kilenti ka bakin penmi ki online class. Tekau pat ke issue ka bami akan ki por kalong kababon na kimi ki pa ki bawan ujor ki bawan peni ki problem ki jongki halor jongi kalong ba ki network namar menta klem lada don online classes lada ka network kambiang kawan rajing yo kena ti hakini kisi ki por ki bamenta bon ki jaka wat ungim keren tang hata hanung gondong ikran hani hasor jongi hajala jongi ti hani hajala jongi ngiyo babon ki jaka ki bakan network kambiang Tikani kawan rajin shibun palat yang kum kirit kiria. Namar kirit kiria yang dia perkan kimla ban afford kumbangi ong ba kimla ban kot bor. Ban yo ya kata kebagian le do wifi. Nama wifi ho ingi tep ukambiang kan network ka jongka. Henry bun na pering jongki ki hab ban pembiang hayeng asem ka jingbala jongki. Te kimla ban afford lani ban kot bor hadu kata-kata ban apply sa uta wifi. Ti kawan rajin shibun iki. Te dailing bakani kabangi kum kaseng habangi layo snow ya kajing ut jong pai ba ngimban sia bangin wan bangin kerpat ahmad jong pi bangin ong snow ba lada la kanu lada don kanu kalat kelenti kabana kaliang jong pi kum education minister bon penbet halor kane khanang kanwan ra jingmento yo urit urian Nakaliang kaseng gala kerpat yu menteri ketanat puli Nakaliang kaseng gala kerpat yu menteri ketanat puli puthi balak mendrempui bawon sngo bhaban wa dikilar kelenti khnang bakan mon ra jing kirit kiria akoi kaliang ru kadon gaji kaba ki kimi ki pa ki wan ki ong ba manta ki exam ki lasdang ti haba ki lasdang ki exam ki ong ba dengil adep ban submit kita ki ban submit ki assignment ke bakila pha ndre network kambiang kita ki assignment kimpoi Ti kataru kawan ra kajing kabakrau yaki kawan ra kajing du mensiam kabakhamtam ti ngakerpat yapi nakaliang jongka education kumfi kum education minister ti bafin pet bafin kmi halor kani ada don kanu kalat kelenti ka bafin peni khnangkan khamon ra jingmentoy yaki khamtam ki khna ngiu bakajing pule kade kamin ka kalong ka katakai ka foundation yaki ka bangin kran ka bakin kiu sheneng Telada menta nadu menta ngiu baling bau ni khniang nimla banlong kelas kamla banlong kani katai te kalabun ka jing kai ka jing du nong yaki kalabun telada ngi perkhat menta kin du nong sana kani u lingba kani ka network ka babu ai problem akini kising por ki bamta lada kani ka wan sa kani ka issue kalong ka badun kalong ka kanong ka bapendu minsim shu yaki te ka bakin kiu sha khamat ru kimla namar bale ka jing kai kimyo kumnu kin lapoi she khmat pat kan ra ka jing ki namar bale ka jing kai ka bakidei banyo ha ka tu ka bala dem kimla banyo te deling ba kani ka bangi kum ka sengi la yo ikita ki jing ut ki jing yam ki jong pai ba tingiru ni hab banwan khmat jong pi banon ra ikini ki issue ki bakimi hakini ki sing ki por ki bamata